ngan kali pi ka we ka jigli hatu fujulap ikane ka we ka pen skau si bhai pi yo le si la bande ki parlo jampi kita bande ki biru ki bagi trelang mat pi lane ki ba para purelang habaki yaj par habaki kran baro ka we ka yeng ka skap iki om namar ba kilong ki biru ki ba start om namar ba ki biru ki long ki biru ki ba kran khamjap henry karukom karen ki jongki badan ka we pat hagwe pat kaliang kibiru ki babha kibiru ki badan ya kata sap ka kerpang ba kilong kibiru ki babha henry om don kibiru ki bapatiaw yaki om don ki babana yaki om don ba kan mau yaki kintin ka keren bateng om don ki basngap ba yaki bat ka ek ba penskausi bon ek kibiru ki perkhat ba kata ka communication ka detang ka jingkren henry ngakan mau hagi por ki bang ngadang kham kana ngaju perkhat ba ka jing shlur ka wan da ka ba kerenjam lani ubru ba kerenjam bon sun long bru ba shlur kum ta habang ngadon ya kalat bang kren nga prosyang ban impress ya ki bru da ka jing kren ngajang ngakren kham bon khatin da ting ngabatai kham slem kham jeliu bat ngakren kham jang henrik ke ek ba ja ki bru ki klat no ya ke ek bang ngakren don ro ki bru ki bom snap ya ka jing kren ngajang bat hagawe gasngi ngalap ya uwe ubru ya uwe unongren ukran jai ukran suki bat persyang ban impress ya kawe ban haba ukran baro kawe ka kamera ka sangap jar kibru ki yo kemba ya ka e ka ba ukran bat kata kada gasngi ka bangas ngau ba ka communication kam desh phang ka jimbon ktin ka desh phang ka jing snau jong ki bru phang ka ere ka psychology ka ong bon ai ki bru kim nang ya ka communication hakar kom pate ka school ka hikai ngi kumno bangin tho exam henry om dan ba hikai ngi kumno ban pau ya kata ka jing snau jongi kumno ban hukum ya kata ka jing perkhat jongi kumno ban kren da ka jing skos khan par kumno ban ya tho kana par kumno ban kata ya ki bru da kata ka jing kren jongi par kumno ban pendiai habangi dan hapren jong kata ka pressure kumno ban keren kumno ngelam bat namar jong gene bon ek bru ki shus ngap jar baro jijing watla kidon ke ek ba kham khrau hapo jong kiru kan mau gene ka communication ka pen kelalut ya ke baro kala bande ka jinga de jampi kala bande ka lawai jampi ya ka jing shur jampi ya ka jing ta jampi ya ki we karokom kumno bapikiran kalong karokom kumno ki we kin yo I ya pi but kata kalong ke ek ka ba nga kwa ban stang hakane ka series ka ba kerpang ba ka jong om tang ka jing I man sim henry ka jing penkela kato kat nisngi hakane ka YouTube membership ka jong ngan wanra ya ka jing hikai ngan hikai ya ka we ka series ka balong ko kongsan ba ha ka jing jongi ka bat kata kalong shpang jong ka speaking mastery ngingkran ya kita ka banta ship hotli ka kom kumno ki bru kim la ban klet but ngan hikai pia ka rukom kuno ban ya thokana kumno ban long ki biru ko baslur kumno ban control ya ka worship par kumno bangin kerenda ka jing snow kanang bangila ban kata ya ki kala ban de ka body language jongi ka jing kata ya ki par khamtam ya ka psychology ka batan halandet jong ka communication ka baklain ba sngam bhashne kan mau ya kan ni ba unongkran uba klanbor a powerful speaker lani a powerful communicator umlong uta uba la bangkarenjam henry ulong uta haba ukren kibrukin bu no ya ka phone chuki sero kistang ban sngap ya ka jing karen jungu kistang ban ton ya ka jing sngo kata kala ban pengkela ya ka jing jubi la pi kwa ban nang rengkat ban nga join ya ka YouTube membership janga mat to ale ngin ban bahaya ka surkren ke jongi namar ka sur jompi ka voice jompi kala ban de ka sur ka bala ban pengkela ya ka lawe ke jompi hapo jong ka YouTube membership janga ngan hikai pi ya ki spotli ke rukom kumno bangin kren ba kanang baki we bakin la ban sangap bahingi kanang baki we habangi kren kiwe kinom klet ya kata ka ka bang kren yaki sakawe gani ka juk ji hikai ngan update ika hapo jong ka application janga hakaba lara pi enroll video ya kala ban page ba sangap ya kani ji hikai hapo jong ka YouTube membership phila ban access ka tang shibnai namar ka iPod ringi tang shibnai bangin long membership andre hapo jong ka application jonga ka dor ka compare phila ban access ka hagano no por baro si jigim jompi jakani ka jing ka jonga ngan ai hagi art li ka jaka
kawai hapo jong ke YouTube membership jong kaba philaban access da kaba klik ya ka join button kabatan hajan jong u button hangni hajan ka subscribe button dan iwi button ba tho join klik hang to join la philaban join ya ka membership jong kaba arpat philaban download ya ka application jong ka link ngalabu hapo ka description jong ka ni video kaba philaban download kaba philaban thet ya ka ni ka course hapo jong ka application jong ba page ya ka kublai shipon yin kan do ipi hapo jong kata kajih ka jong bat ngak milenti ba pinwan shidrem sha kan kajih kai ngin se kan do ipi hapo jong kata kajih kai